Sa shisien paralok, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video, nga dei u Bah Kut, and welcome to my vlog. Te hynrei mynta ka sngi ngin ym leit ban vlog shano shano ruh, hynrei ba ngin jubab ïa kawei ka comment kaba iwei i legend i la buh hapoh comment section jong ka video jong nga kaba mynnin. Te mynta kumba phi tip hi, nga leh video beit man man la ka sngi, nga thep ïa ki video kiba pher ba pher, la ka long ka jinglong jingim jong nga bad kiwei kiwei, hynrei ki daily vlogs kiba nga ngan leh na kane ka channel man man ka sngi. Te sa subscribe khnang phin ïohi shibun kiei kiei kiba ngi leh. Kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi, kan long ka jingmyntoi na bynta jong kiwei ruh kiba phi share ïa kine ki video mo. Te hynrei mynta ka sngi, na bynta jong phi kiba la subscribe ïa kane ka channel, kiba ju peit na ka por sha ka por, kita kiba ju kloi ban peit ban view bad kumta ter ter. Te ngan imat ngan hap buh na da khusnam kumto. To kat kiba comment nyngkong hangne ngan leit khilai mynta na kane ka video. Ba comment nyngkong, first comment ngan leit ïalam khilai ïa phi mo. Te to mynta ka sngi ngan jubab ïa kane kawei comment kaba nga la ïoh mynnin ka sngi ha kane kawei ka video kaba nga thep mynnin, kata ka dei ka video kaba ngi wan bam shapoh Khweng, hapoh Meiram O Cafe. Bad hapoh jong kane ka video, ki don kiba la comment hangne shibun bha kiei kiei, te hynrei ine iwei i bah i la phah ba ngan leit peit khnang ïa kawei ka video ka jong i napoh ka channel ka jong i mo. Te shaei kumto, ine i bah i la ong hana ba ka best bha ban, ym dei ine i bah, ym dei, don kiwei kiba la peit ine i video hana, oh, na phi dei ban peit na ito ka video na, ba i ong ite i bah. Te nga ong to, ngam dei ban peit marwei, nga dei ban peit lang bad phi. Te na bynta jong phi kiba ju subscribe, ba ju peit na ka por sha ka por, nga kwah ban peit lang bad phi. Ka long kumno mo? Long kumba react ruh artat. Shaei kumto, shaei kumto, shaei kumto. Pyni seh, pyni. Pyni seh, pyni seh, pyni seh bah. Hello Bah Kut, suba check. Oh, ine. Ine dei i Ilan Hing. Ilan Hing ne, YouTube phi ne te bantu page. Kato, kato channel. Oh, kato. Hai, kato. I kato. Kato. Te ngin leit peit hapoh jong i. Te ngin leit sha ka channel jong i, ba ngin peit kai don aïu hangne. Seven subscriber, ym pat don ba subscribe mano mano ruh, subscribe noh lypa u Bah Kut, ba phra. Ba kiew phra subscriber. Yes. Dang join na mynta shi taïew ïa. Te ngin view channel mo. Ngin view channel. Te peit shane paralok, kiba comment ne nga ïoh ba nga ïohi ba kine recent comments on this channel. Ka mut kino kino kiba comment hapoh channel jong nga, 10 sien, 100 sien ruh, kin paw ba hangne ngan ïohi lut ha kano ka video ba phi la comment. Te hynrei khublei shibun ba phi comment na ka por sha ka por. Te kito kiba comment huri hura ruh ki bun ba nga ïohi lut baroh khoit. Te hynrei ki don ba nga jubab, kito ba ngam jubab, ba nga sngewthait ban jubab. Te hynrei to ngin leit peit noh kane ka video ha kane ka channel. Ba kata ka long. Oh, so nice. Peit. Peit ruh, peit ki don ki video. Ki don ki video ba ong sikha ba suk ba kmen jong i Frankie. Zoom seh bro, zoom, tam long re peit. Kaba ar pat ka dei kane ka jingrwai nga shna kyrpang i Bah Junior Storyteller Lyndon. Bad kane kawei pat ka dei, kane ka jingrwai ka dei na ka bynta i Bah Kut Freeman ba i ai kyrteng ha ka channel jong i. Te ngin peit kai noh kata ka jingrwai jong i Bah Kut Freeman. Nga lei na pyrkhat trai. Shamo shi minute live in a second. Te peit kai mo, ap seh pyrkhat hadien dei peit trai ni ka jingrwai. Ha kane ka jingrwai nga ai khublei ïa phi i Bah Kut Freeman namar phi long u briew ba paw ba don ka jingsngewlem ban kyntiew ki khun samla ka ri Khasi jong ngi. Katba dang mih ki sngi ki por phi la sdang kiew ha ki kam jong phi, ba Vote Freeman phi long ruh ka jingshai ïa ngi ki khun samla ka ri Khasi. Ade hana, ade hana, hai. Ha ka mynta ki por ngim dei ban ap ki kam sorkar, ngi dei ban ïam ha la ki jong ki jait kumba i Kut Freeman ïa ngi mad ruh shibun ki jingeh ha ka jingngeit lynti jong ngi. Bun ki briew kiba busy ne kren mynta ha bai sdang ban long YouTuber hynrei ym dei lang ki mynta la bun sa ki nongkyrshan ïa i ka jingtrei shitom jong ki. Mynta phi la lah ban siew ki liang ïa ki subscribe. pher te dei ruh i Ferdinand. Khublei shibun ma Godfrey lem ïa ki jinghikai jong ki ha ngi. Khlem khuras ni ban rwai. Directed by input title. Directed by input title. Ish. Biang sngewtynnat ïa kane ka jingrwai jong phi baba. Nga tip ka dei ka jingrwai kaba phi la shu shna AI. Te ma hynrei ki kyntien kiba phi thep, kiba phi buh, nga tharai ka la ai mynsiem bha ïa phi nyngkong, lehse ba phi peit ïa ki kam jong nga, ba ka ai mynsiem ruh ïa nga ba phi pyrto ba phi ïohi ïa kata ka jing, lehse ïa kata ka jingpyrshang jong nga na ka liang jong nga, na ka liang ka kynhun jong nga. Te khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun ïa phi, i Bah, ïa u tim ini ïa i kyrteng Local Voice. Te la ïoh phra subscriber mynta. Te Elan mo. Te Bah Elan, lada dei ba phi peit ïa ki video, khublei shibun. Lada phi dang thymmai ruh ha kane ka channel, te sa ïa subscribe ka channel jong Bah Elan, The Local Voice. Khublei shibun ïa katu ka jingrwai. Te biang ha. Nga sngew ka la ka celebrity ïa uta ba phi la shna jingrwai. Phi, nga kham leh, phi ka rwai na bynta jong Payim Tirot Sing, rwai na bynta jong u Kiang Nangbah, na bynta jong Phan Nonglait bad kiwei kiwei, lehse ki riewkhraw jong kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Na bynta jong nga te phi shna jingrwai te, dang sngew, phi tamam de, khublei shibun. Khublei shibun. Te hynrei lada dei ba phi dang don pat lehse ïa ki sngi kiwei ki sap ba phi kwah ban pyni na ka channel jong phi, sngewbha ban pyni ha kiba bun ki rukom mo. Te nga kitbok rwiang phi lehse ka rukom thoh jong phi, rukom shna jingrwai ka jong phi. Hooid, kane ka dei ka pyrthei AI kaba mih lut ki jingrwai hala hala ki jong ki bynta, bad kiba rwai ba bun bha, te ki rukom rwai bapher bapher, kiba phi lah ban shna, nga lah ban shna, baroh khoit lah ban shna, te hynrei ka donkam tang ka jingstad jingshemphang bad ban pynbha ïa kata mo. Te lada phi dang bun bha ki sap ki talent kiba phi kwah ban pyni sha ka pyrthei lyngba da kaba pyndonkam ïa ki AI bad kiwei kiwei, phi lah ban leh bha, ma nga kitbok rwiang ïa phi tamam. Hynrei katu ka jingrwai te ka duna noh sa tang ka chorus phi. Lada ba duna, ba don sa ka chorus khyndiat te nga ruh nga la ïoh ban ïa rwai lang. Te hynrei ka jingkynnoh haduh katu katu te ka pynjaw mat ïa nga ai tamam. Tamam hynrei nga kham pat leh haduh kata kata ka haduh ba ngan deserve ïa katu ka jingrwai, te hynrei toi, lehse nga ruh imat ngan sa shna jingrwai lang noh phi mat kawei. Te khublei shibun paralok. Te bad lada don na pdeng jong phi kiba dang long thymmai sha kane ka channel, te sa ïa share, sa ïa like, sa subscribe ïa kine ki video kiba nga pynmih nangne na ka channel jong nga na ka por sha ka por, man man ka sngi, na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad lehse nga dang pyrkhat mynta, lehse ngi lah ban leh noh da ki video kiba pher bapher na kawei ka sngi sha kawei pat. Ka lah ban long namar mynshuwa mynshuwa nga la ju leh kawei ka reaction, Tuesday, nga tharai ïa kata ruh nga lah ban leh noh. Te ki vlog kiba ngi lah ban leh, ki unboxing ki ngi lah ban leh, nangta ki food review ngi lah ban leh, ki restaurant review, ki jait ki jait ki reaction na ki bynta bapher bapher, nangta bad kiwei kiwei de kiba lah ban leh. Te lada dei ba phi don ïa kano kano ka jingai jingmut na pdeng jong phi kiba peit, khamtam ïa ki subscriber kiba ju subscribe. Mynta la 2,55,000 ngut ki briew kiba la subscribe ïa kane ka channel, khublei shibun. Te lada phi la subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban drop hapoh comment section aïu phi kwah ïa nga ba ngan leh na kane ka channel na ka por sha ka por. Please, tang kawei nga shu kyrpad jur ba ïa kaei kaei kaba ki leh kiwei, ïa kaei kaei kaba ki la pyrshang kiwei, nga ba ngan leh kumba leh lem kiwei, te hynrei sngewbha seh lada dei ba u poi u pud ba phi ong ba balei phim leh kumne, balei ba phim leh kumta, sngewbha ban ym sngew ei ei, namar ka don, ngi don ne la ïa la ka jong ka bynta ban leh ha kane ka rynsan social media. Don kiba don ïa ka jingmut lane ka jingkyntu, ki don ïa ka bor, ki don ïa ka lad ka lynti ba kin leh ha ka rukom ka jong ki hi, ki leh kumta. Te hynrei kum ma ngi kiba don pat da kawei pat ka rukom ban leh, te ngi leh da ka rukom ka jong ngi hi. Te phi lah ban shu ai jingmut, ngin pdiang, ngan pdiang kita ka jingai jingmut jong phi. Te hynrei wat ym sngew pher pat lada dei ba u poi u pud ka haduh ban ong ba em, lada phim leh kumba leh ita lane uta lane kata, ngin unsubscribe noh na ka channel. Te it's okay lada phi kwah ban unsubscribe na ka channel namar ba ngam leh lang kumba leh kiwei, te ym lei lei, phi lah ban peit ïa ka video jong ki mo. Te hynrei na kane ka channel ka jong nga, ïa kaei ba nga leh kan pher bak la bak, bad kan long hi ka jong nga hi, bad kan dei ka channel kaba phin ïohi tang ïa nga hi. Bad lehse lada phi mih lang hangne ruh kan best palat. Te nga ïa khot ïa wei ruh, lada don na pdeng jong phi, phi kwah ban wan ban mih video lang bad nga ruh, ngi lah ban ïa wan ban mih, ngin ïa heh nia, ngin ïa tai nia. Te kane hadien jong nga ka dei ka studio kaba dang kynrum kynram hangne ba ngi dang shna dang pynwandur na bynta ki podcast ngi bapher bapher. Te hangne ruh ngin sa ïakynduh lehse lada don na pdeng jong phi kiba don ïa ka bynta, ïa ka jingïathuh bad kiwei kiwei ki bynta ruh ha kane ka rynsan ruh ngi la pdiang ïa phi bad kiwei kiwei content ba ngin nang leh nangne shakhmat mo. Te khublei shibun paralok, sa ïakynduh ïa phi kawei pat ka video, khublei shibun namar to jingrwai Bah Elan. Ari, Bah Kut, sngew ko la kat uto u Bah. Ash, la ïeng namar jaitbynriew te ma. Ïa phi, nga shu leh tang na ka daw ba nga sngew ïeit, nga sngew jan ïa kiba bun na pdeng jong phi. Ki subscriber, kiba follow, bad kiba bun ba, kiba kwah ban nang shaphang kane ka jingshna video nangne, lyngba ka social media, bad ha kane ka jaka, kane ka office jong ngi hangne hapoh Mawlai. Te lada phi dang thymmai, sa shisien, share, like, subscribe. Thank you so much. Khublei shibun.